Today I feel Qatari. Today I feel Arab. Today I feel African. Today I feel gay. Today I feel disabled. Today I feel a migrant worker. We are told many lessons from some Europeans, from the Western world. I'm European. Actually, I am European. Not just I feel European. I think for what we Europeans have been doing in the last 3,000 years around the world, we should be apologizing for the next 3,000 years before starting to give moral lessons to people. Ngipdiang snoba ya pibaro ki paralo ki para jor sa shisin shakisaw ayom. Menta ka janmit shisngi shuaban sedang ka welcome u presiden ka FIFA u Gianni Infantino ula berten kum u pertarhiang ya ki media na Europe ki bawodong bat wanra barabor tang syapang ki kubor sneu ya ka welcome kaban sedang menta hakatar. Habashim ya ki pareng na Europe kum ki ba arsam u Gianni Infantino ula ong. Ngadai unong Europe lani u European. Ngaperkhat ya ka kabangilale ngi kinong Europe lai hajar snem mensua saudong ka perthei ngi daiban panmap haki lai hajar snem gibanwan sua bangin hikai ya kiwe. Mentakas ngi ngadon kajing perkhat ka baklain ba. Mentakas ngi ngasngau kum unong Qatar. Mentakas ngi ngasngau kum unong Arab. Mentakas ngi ngasngau kum unong Afrika. Mentakas ngi ngasngau kum uke. Mentakas ngi ngasngau kum ubaana. Mentakas ngi ngasngau kum unong belapoywir. Ula ong susu ba ulamat kumno ba ula sya iben hari nongwei. Ba ba ula sya school usya krenben ba iben namar udon unyukli ubasaw. Haba pentik na babaro la pediang sengau bahasa Qatar. U Infantino ulaong. Ki pentik na bat nga pentik na babaro la pediang sengau bah. Man la uwei pa uwei ubawan sa Qatar. La pediang sengau bah la udon hakanu kaniam. Kajaj benreu la udai ubalapen kelaken thai la ni senrang. Laong u Infantino. U Infantino ula penting naru baka wei karai nakabenta ka welcome kadai ka bayar railang hapadeng ka FIFA bat ka sorkar Qatar. Hakabaya dai bat ka jingken tol kilat pathai kubor halor ka jingkang bandi bat dekiat hapo bat haki jaka bamarjan ka stadium u Infantino ula ong. Don palat ars pateli ki jaka dekiat hakaba pila bantit ya ka kiat hakatar. Dan palat si pau teliki fanson hakaba palat silak ngut ki breu kila bandikiat hakaju kapor laong u Infantino. Dan si bon ki ba u Infantino ula kren korba ya ki media na Europe. Bat kat makten na padeng u Infantino bat ki media halor kine ki jingkren jong u kila jurba. Nakata daw hidon kaban subscribe ya kanika channel namar bin pabin ngin den halor kanika jingkren u Infantino. Berkat makten ka balas dang banki hapadeng ki media ka Europe bar une u presiden ka FIFA. Ban inu lam sapi baro kinong Christian jongi. Ditata daw bang desem biang haka we pat ka video ko blay sibon.